Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Ka phim ka chithi ka badai ka phim jain tia ka papau ba la pen ipat ba nadu ka hinyau hadu khat ar tarik matau benai ha u suso tham auditorium shulong kata ha kapor ar baje mansngi sau khatsan baje janmien pan riu steng janmien ya ka ne ka phim lashna da ka nosna phim ba pau khmat ka kong simi khong thiang ka ba la dep lepa banyo I ya ka jing ithu ha ka leng jong kari ha yo penyakran bat ka kong simi khong thiang ka jing pen ipat ba ya ka ne ka phim ka chithi kana ai man sim haki kam shna phim hapo kari lum jentia kata haringkat ka jingkut jingmut jong ka sarkar ban ai ka jing kershan ban kentiu ya ka kam karkhana pen mi phim hapo ka jala mentang nya ngap ya ka jingkran bat ulat pathai khobor ka e ka jingmut jong ka ne ka phim karon ayu halandat jong ka ne ka phim ya ni ka film du ka chiti itip sila yo award ka ikhat itu ka Prague Cine Award Best Director. Bahati le Hai. yang sapin sila Delhi Delhi. dia suka punya suka kendian ka ikut pelong ip ba pinura yang mapi ya ni ka film hani po susu tham Ka kadau mga wan sini namar mga 4 screen. Long commercially ngampat iyo ban screen hapo shlong kan. Ngata kadau ngiwan sitiau kenti ni. ti kula bitu yang ka kal tia gitu pi ba pi sna ya kan film but ha kanur kom pi wandor ya kan film but ya kata ka script yang pi bo bito ba hadu ba ka pelong beki brio bro bakin page la se kalau awan ra film pi po hapo biju hadu ka nu ki brio ke ajing kesan Ban yo compare ke film jonga menshwa long amda bangarang rit kikon ngampat iyo than ban im ber society ber ka im lang salang kum tu ban pe eki khana ki ba kimi na po society te ka bang ya kisni por pade te ngala sedang ban yo ki khana ki beper kan te kan ni ke cici ka poi akane khana ngakwa ban pensa kan mau gitu ki por ba kini ki generation menta kini yo I hai kini yo I ya ka ke bangi ya lang ba ko to por long kumno ngi ya sho jing I kumno ngi ya ndai tang kata ru ka jing ya thu khana ka jing ya phliu jing mut lang ba ka shithi gen ndai ku menta ke social media kila step pelat to long barok long ki page beje long kaba ki yo I hagi reels hagi YouTube shorts to te kat bah ki por jong ipan ngihap ban pule bat ngihap ban feel ru e to ka feeling ge kanu ha ka jing sneu ngihap ban da tho e ki to bat ki ba pule ru kin feeling kin sneu ge ni to ka jing sneu jong ni ha ti menta ngiyo I bla si ba ka ni ka film jong pi wa pi la sna phla komandon la si dang gonta jong kari khasi jan tia ir kadon kajing ya di ka jong pi kajing a pi bar kajing long jong ka sokun jong kemeng mari ngji kunu hipen ni song nong rem ya kata ka siti kajing ni ju hani film ba kunu piyo pat ya kata kajing kesan na bobun balang kajing kershan balai ngayo kajing kershan lagi bobon balang kadai na marba hakawai pa way ka scene lene ka storyline ka boki ong to em ka connect bit bet kibrio kadai ka bajia ba ka imlang sa lang jongi ka bajia ki long ying ki long sem kumto ngashim lang kelum lang ndai ba nga fokus tang he kata be ka point ngashim kelum lang ba kan long kum kajing sneng gen kalong kum kajing pen kendit yang na kata ka kajing klet no ingi ya ki bajia hing ihap ban pen I ihap ban pen sneu gen kum hagane ka film jongaru pile I ba ngapen I hang ne ba kun marway kamla ban shim ya ban jet ya karai naka ka haban ngap yo pa jong ka ba ma un shim ya karai kunto un shim ya karai ba kumno kan im ndai da ka kamon jong ka gen te kum kataru kibun kum kimi pangi iklet ba ngi kwa be pun jongi kin ya ha control jongi gen tang ba teng ka light to ki kun ki haban im ka jing im jong ki kim dai ba kin im ka jing im jong pa le ni ka kemi gen ni haban ai ki kata ka jing light luit ba kin im gen
kata kadai ka moral jong kadai ka story. Tinggi i baha kani kerkom ak ane ka film bat kini kita ki bokap ki ting shop ki puran mo tidak laki jong ki benta ka jong ki ba kino senyam ba kin ai mensim i ru da ka buram ya iba arjil do ibla Hai. klat no ya la ben siu tu kendiat no pi yo ban penwan i ha kani film Nga shwa bangan thok ikani ka script ngalong kum mangalay lupa manu gini ki ban ak kani ka film. Habangan thok kum kinong thok kum kuwei kinong thok ru tharai kum tahi haba ki thok kile ilut teng ha ka por ba thok pim kan mau pi thok a ne bi ne e ne pi thok tang ba pila thok lut ki ka e badon jimu te kum ju ro ha ka por bang thok ngalay ilut i karakter rin ki ban shimenta kani ka film. Te ka pat ngi ba arji lung dok ru ka dei ka ba khor ba balai ngakwa ba ya unmar ilong kum home minister ha ka film ma ngakwa ba badon kata ka main gen te kibun ki long hakanu kam ka bangitre em ngasngau kam lele dal dang persang te ngaru la dang tingi kata ka main jong em nganom nut man lej approach i te ngapat ngong ai ngan try sisen kumno la dai ong em ho oi rung ala long ready ba ken da ka mensim ka bam sula syuban batai marsun approach ong hoi ngala long ready ken te kumju ye ki karakter ki bashim mentaru kalong kumta marsun tua marsun jet iki tiki langit kumta te ngila la ban penwandur kumta ngi ai jing hikai ki ru kila ban penwandur ka karakter ka bala ai mentah ki ni i baha kani ka film do sa kala kata sibon ya ki lang selang jingi ni film kala batai du ba kumno ke jing don keti i kala kentup ya kumno ya ki legal legal dan kadai buat ngane kata ki buat an dan kadai kulit dan kadai kindong le mo dan kadang kuno kata kecing yukun ban wat ya kecing sisa ban tokit di bono kulit bikilik untuk kit bagi yo ayo ketik kuanta jong ke city mo wa kadun ti pila bi so kendiat kuno dia tu pia nyam ba katuk ani kumadi kibuat ka kata re pila keli hasing ba hoi ngabun ba ki perlok ki ba tray kum ki lawyer kum ki judge bat kum ki police ru ti haswa mangan le kan ni ngala ya kendu shwa bat ki ngala kumno ngan tip ka case ka bakat no ka case kane ka kerteng kumno ka section ka kumno te nga hab ikendu iki ki athu yang ngai kane ka dei ka case ka ba kumta kan te wat ye ki jong ka ai ne liang polis ru ngala ale kendu ba kumno kata ka arrest warrant kumno ngim ngim tip am ju face kumi kita situation tama haban kelin ki kan ketu tiak petiak ngalik serweng kumto kan na barok ki ba ka ngakwa ban pen i ba shisha ba te umto hai ndai ka ba shu thau ka bang shu i nam hai ka ba shu yo i nam bollywood ngakwa ban yai rengkat barka ani kan umto tengi isa kawai ka ba kam itana kan ka sin ni ba kumno ba kan ni ka filmi ka penyadai ka pengandur ya tau MLA ba ka por election ba kuno ba ka bor ka an ka kem yo tau MLA nang ibat kumlo ka pare jing mata ni si bon di sini ka banget hakari ka sini ka ni sabat bor kata kaji jingja kena ne ka jingdan dan ki seng san pertai ni kinu no bedero nei ba kuno ka an jahit hi adu ka plong ba itu UM ni ban pelat ya kita dai umbang si bun laptop le ne bun simyak tim jeng kiwi pat haba kado yo lah bainong kuno pi so yang ne akan ni de kadai ka kat kum ka jingya i ka pertai na marba kisah ong am la da phile sneu kat bale sneu ru phi yale ban yai bele ban yai like king to phi pendon kami ka bor jong ka pisa phi pendon kami ka bor jong ka bor ka ba phi yo te ting kam trai kam ha ka bukut em ki ong ba dala poi sebeneng phin yo ya ka bainong tang ba menta ha kini ka pertai menta ngai ka la state ba em kam ju don shu kata ka ba kibriu kin ngilai i te kinu bale kam sneu em ki ngat bai hadin long ki hab ban syak sempat mah ong nak kumta kena ban kendet hai ngai i ba sep bakani ka kum ak hi na film ber pemandur hi na film bat ka storyline yo pi ngai i kalong ko ba sep persi la si yak sincar khadar jongoni ka sarkar ba mertani ke ba mensua i kambun sien ki beri ki bele bak basniu ki badan ka bor
sebenarnya sing babat akaan ulakam sinsan dari junjungan bat hakajing sapun soy ne junjungan apa kinyo kajing pen stam ni kiai kaman apa kadu suja tang usuk uduk dan ini sak sisa atau kum kani ka kana jupi kani ka pi tu kan urang mah kecela kajing ha kiban tawat Teng-tengi ki nong shna film kadai ka jing mudur ngiyo i kane ka basneo ngila i kane ka bomdai kane tingi kwa hi ban point out am ha ki film jong i ndangi point out kalong kalong kum ka jing kandet ki nyau tu ba shim ka buru lese un don kata ka jing snolek ra jing ko don kata jing snolem kan ba ngla lek pelat to te ndai ban ya ban pendon kam than ya ka bor jong jong u kan ya pisa jong u don ndai ban pendon kam than ya tu ho ngi kwa na kata kadau ngi kwa ban pen kelai kan ke sistem te ta kadau ti pen ing tu tere ya kata ban pen kelai ki bru tapi nam la tang bai ka ya ka e ka pi don ha po mun sem jong pi ban pen sngo ban pen i kum ni pi sngo ye ke jing lek don bor ke jing yu tapi pen tika kasyong haki kan kumno kishim ya kata ki audience ki dai ki ban la men hai ki nong snap bat ki ban pen kelaru ya ka ke bangil ai nuksa ne kan Dengan nya pai kendiat ha bade ba ini kali fi fang kita ki artis ndak kita cuk poren pi kuno pisam ha ka bani kong ha pisang ini kulban pen i ba ban sedang kuno ke jenglut kuno fisiu ya ki artis hadu mta pilala ne masulut diki Marsendep shoot ya film ngi ka first payment ka ba ngi dai ban siu ngi la dep clear lun te ki second ki third ku sai don namar ki don ki reshoot ke yu setang gitu hi ba ngi long mi hab ban pe hadin bala dep pen ilut ya film la dep ka jing khen jing dia sai we ar kum ta harai te la ban dep kanu ye pi ka songdor ya kinong aklum ba khama khama do ban ong exactly kata te mla ban ong ma ki hang po khasi jentia jongi mdon wei ru bala ban idol kan la rau ai ru le se ngam tikna ba kan de ka to namar ba ha per khat te ka return ka long gumno haba state jongi ka film ki basna film he duna ba ki ban yo ka return tingam thrai ba kin la ban bu exactly kata kin ai ngale ya le jong namar ba ya borok nga ngi hab ban siu langkat kum kata ka jing tre jong ki te ngam ju compare ba uniu main karakter uniu bala itu bahagi bre ngam siu tam ngam le kum ta ngape kat nu kit e ka film kat nu sngi kat nu por ka ba mi ngasiu kum ta ndei bang ong ba ula popular ula famous dengan penkiwe ka dor ngam la ban le kum ta tengi su bahkan kan kom ak film ma kasong kat kum ku banta jong ki tung sok poran ne ki ba ak sai bang nama dan dai ngas kwa bentip kat nu ko bampor pi ba pin shoot bat hakon kom pi tho ek atu kat nu simpor pi tho ek script ka script kadai kanung kong ka ba jinjar tam ban tho yakini ki ek baro am lara kambiang ka script te kamut la lai lut ha ka script kala depend lut ya baro ka kom shoot jong pi kat nu sngi ka jimam por te baro ki por ki ba kamlut bun kadai hapok ka script writing tika script yang marway shisnem ngatho shwai ka storyline tu hadin ki scene hadin pat de hat treat gitu ki scene ka connect ne em ka way gumto te ka babam portam kadai ka script hadin nang tu ya ki ban hikai ki karbam tang steo ateo to te ban shoot lele te la practice lut baro na dong hadong haswa te kan bam tangkat no ka shong ha ka duration jong film jong pi kum ka duration jong ne film jong ka bam live house ni ting shoot live house ni te film ci tu kat nu se kador jong ko ka script ba pitho ke jenglo de kat nu ye film yang yele de namar ba nga klempen involve ki writing team ki ban ya tho lang to te ngana do mun swar ngam juk pen involve no nga tho bet marwai te nga tho ngam dire shiki wei nga tho ya ka script le jong te nga wat ki producer le nga produce hero te kumta te ban ong ba nga
kata kan poi kador jengah market kum tam tang amla ban compare na mar ki banga thok ngale hi kum ta Film chu ban chu antat kat no trailer dak ulu bo thok script Hmm. si buka ban ai pi ka script ban up film kat no try ka kador Hmm. film chu pun wan do kat no try nga na mar banga empat juthet e ka script jong kuwe ngam pat don idea fi ban ong banga ban thet na mar ba bun sen hi mar ngai le ding a thok te kum no ngai ngan la ban ong ban pensyong dor ru kum ta na mar pat ju don kum kata ka thot bangan thet kan jong kuwe te mar ka ai ka bang isnur runang bo thok script kador kador ka script bola try sitam lang no ki kador di silang ada bisa muncul kami kata gampat jutip re kata ngan ni thu ipi ka jing shisha ga bangam tip ngan ong ba ipi ngam tip te ban ong ba ka market rate jong ka script mentang empat tip nang de kat no kui mar yele de empat jutip ma polisi bun kong simi ka por kodor pi nasi bani ka film pi ka nang kiu nasi bahadu ta phim pat lak ya kador jong ni film Pat mo lak. pi pelut ngatrai ka julut pi na film ngatrai kan poi bi ya ka sipau na arkolak ngilut live ko arlak aku arlak ta kala apala ta em ngim pat poi re da hadu ko pindang expect na pindang berkat bakan lak kani nga la dang ashnai ko film habarok ki film gi ba ngala dep shna ishe don gi ba la exit palat ko budget kum to em namar ba ngimpat dai ki professional gi ba la ban khin ji kata kata kan long ngimpat pulih ha tu lain ngimpat don kan ha tu lain banga la ban adjust kata kata ti teng teng kala exit tenda wat la ka exit ro ngana pen i hayau kampat mi ngam ju du cengkermen ngaya ya be la ka kisah ong ba ki film ki ba dang release thmai kum to phin yo ban pen mi tang ta usnem em nga yai be lo nga yai be kat ba kidang pan ki briu kat badang demand nga yai be tinga khen gi net net um tu te ngam ju du men sem bangan ong ba hadu ban loss kin pat don ro kum ta kursi bu kuble shi boni fi ba karne